Savior, I come, quiet my soul. Remember, redemption's hill, where your blood was spilled for my ransom. Everything I once held dear, I counted all as lost. Lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Lead me to the cross. You were as I, tempted and tried. Human, the Word became flesh, bore my sin and death. Now you're risen. Everything I once held dear, I counted all as lost. Lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Oh, lead me to the cross. To your heart, lead me to your heart, lead me to your heart, lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Oh, lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Oh, lead me to the cross. Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Lumkshaid, Pynbiang Ngobha, Yapi Shagani program, jong Goodnews TV, Ki Persara. Bat ngadwai ba Khublei unkashan boryanga, abang Deiphibanri Shangpliang palapan krea ka ketien ka jong Khublei, bangai ngets kem ba ke ka bapan krea kan long kat kom ka Jingiaseng Khynnah. Bat hangani ka por hep ki bait, nga walam shapi yakini ki Jingiaseng Ngobha, ngan pen pi kini ki Jingiaseng Ngobha, hangni ka don ka ba he bat ka barit. Tika jingkali ka banga kwa ban bu hakmat jong pi ka ni ka por ka long ba
Hato piju ngau tenat ban pediang ya ki jing ai sobha ki ba kumno. Ki ba he ne ki ba rit. Bat ke jubab nganget scam kan long ki ba he. Mangi ki briu ngi ju sultanat bangin yo pediang ya ki ki khusnam lani ya ki nu ki jing ai sobha ki ba he. Kataru kalong yang akumju. Henry ka jinglong ka jong ublei kalong pair nangi ki briu namar balei ublei usngau tanat ye ki barit ki batlot bor but ki ba ka perthai kala kantat but kani kalong ka jing phala ba ka jing mayan ka jong ublei tiga jing kren ha kani ka por kalong ki jing hikai bakrau bangi yo na ki barit ki jing hikai ki bakrau ki bangi yo na ki barit laong ba haba ki khun Israel ki sha ring rau ha Egypt ublei shim lapha da ki shipai bakin palat yaki na ka jing ring rau henry da ka jing start ba ka jing mayan ga jong blei ulapha ya uwei u khulung baling ba ka kemie jong u haba ka shap tieng ba yo ki penyap yo niu khulung ki la thep yo u kala thep yo u ha ushang bat kala pentut ha ka bat la ba kani ka kemie ka don ka jinget ka baskem ba manu ban sa shim ba ban pelat ya u niu khulung ba la ba kata ka shang kala tut sha ki kor jong ka khun sim u paro but day kani ka khun sim ka bala shim yu niu khulung bat ka bala phari yu ba anda ula khna la walam yu bat ula shong ha ka yeng sim but day ha ka karta ka ba la poi ka jinglong samla ka ba ublei ula pendon kam yu ba un pelat iki khun Israel na kari Egypt bat ngatip baru pitip ka kyrteng jong uniu khulung ka kyrteng jong uniu khulung kalong Moses Exodus lenong ka baar ka dekod iwe shipo kamut ayu kani ka kyrteng Moses kamut ya ubala sei na ka haba ka pop kalatap ya kani ka perthai bat haba ka jingya day hapadeng ublei bat ubriu kala jengai laong bada ka jing it ba ka jong blei bada ka jing mayan ka jing it phala ka jong blei ula pendon kam ya uwe u kholong ba on pun da uman siem ba khot ha ka Mary thai soti but on kha ha ka Bethlehem ha shing ot but day uniu kholong ha ba ula kot ha ka jinglong rang ba samla ula day ban siu ya ka ram na ka benta ka pop jong khun ban riu ban kiu ha ka ding phna ban yap na ka benta ki pop ki jongi but day ka snam ka ba lui jong uni la map ki pop ki jongi but ka kyrteng ka jong uni u khulung kalong u Jesus Christ but day tang kita ki banget ha u kin yo ya ka jing ka ba bom jakut they have ki ba it kini kilong arteli ki nuksa ki ba kumno ublei upendan kami ki khulung bat ha ka ya ka ba day da ka jing thmu ka jong ublei un pendan kam ya ki rat ba na ka menta ka buram ka jong menta pat ngin ya pet sa ki tiar ki barit ki ba ublei upendan kam rat ba na ka benta ban le ki kamba ki ba kraw bat kata ka long baningkong pinyo i hang tu ya kadur jong Moses bat udingdo balapen shong dong rim Exodus lenong bakat saw ka dekot ka bakat riu haba Moses ula yalami ki khun Israel nari Egypt shagari ka jingkular kila day banyat ka lingba ya ka klaw ka batap bat kila poi ka duriaw ka basaw balaong kila du ka jingkermen namar ba kumnu kila banjam shashilyang na kata ka duriaw ka basaw badla ong bala da ki phaidien ru kila ban sha penyap ha ki shipai jong paro nani kila ban sha ring marau no Henry kom ha kata ka kutlat ublei ula hukum yo Moses ba un sei ya udingdo bat ba un kner shakata ka duriaw bat ka ka baja kalong ka baphala ba kata ka duriaw ka basaw
kalakat arliang bat ki kon Israel kilayo manya shashiliang. Sakaway pat katiar ka ba ublay upendon kamrat ba. Nagabenta ban le ki kamba kata kalong u David bat u Goliath. Baningkong Samuel kalanong ka bakat nyaw ka dekat ka bakat saw hang tu pin Syiem ba kumno ublay upendon kam u David ya ka jing shlur ka jong David bat la ong ba u David ula penyap u Goliath. U klem penyap u Goliath da ka ba upendon kam ya kanu katiar ka bahe. Henry ya kitiar ki berit. Bat hang tu pin yo I ba kumno ba u David upendon kam da ka sling bat da u mauling kenyap. Bat la ong ba ha ka tu ka dekat pinyo I ba kumno ba u David u kner ya la ka kti sya ka pla ba du la say u mauling kenyap ba ya ka sling bat ha ba ula persat ya uni u mau ula leit ha ka shalang mat jong Goliath bat la ong ba uni u mau ula ngam ha ka shalang mat jong Goliath bat u Goliath ula kelan. Sakaway pat ka kamba ling ba ke berit haba pipet na u Lukas kalanong ka bakhandai ka dekat bakat rew kat nyo hang to pin Syiem bahaba u Jesus Christ u hikai halor ulum da ka ktin nong way Sermon on the Mount. La ong bahaba ki san hajar ngut ki brew ki la bot yu u ba ki la syong ban sngap I ki jing hikai jong Jesus Christ la ong ba ka la poi shiteng sngi ba ki la tangan bat om dan jing bam ban ai ki. Bakuma kata kapor u Jesus Christ ula kentu ia ki senran bakin date wat la da don manu bara ki jingbam. Bat la ong ba la walam yo wei khna u badang rit bat ya ki jingbam ru ki barit. Hang tu pin Syiem hakadur ya ki santali ki kpu bat artali ki dokha. Bakumno ba u Jesus Christ u Syiem bat u pet u khmet ya lagi khmat. Syabeneng bat ukur kuiki bat uai hiki senran bakin sam ya uni usan hajar ngut upai ba bat ka phala ka long ba khat ar tukri dang tam haba nyolang bat kiba luet ti hap kiba it ublay da ka bor ba ka jing start ka jing mayan blay ka jong upendan kami kini ki barit Kibangi ha ka jing perkhat brew ki jongi kim long AA. Henry ha ba ublay upendon kami ki. Kila ban le e ka kamba. Bat kini ki jing ya thu khana ki bana ka kten ka jong ublay. Kalong ka jing khot ru ya pi ki hep ki berit e ki khana e ki samla. Ba ublay ukwa ban pendon kam ru ya pi. Nadu ba pi dang rit. Un sandur e ka jing long ru ublay. Bat ru un ay pi ka bor. Ba pila ban le e ki kam ki ba kraw na ka benta ka buram jong. Bat ashwa ba pin le e ka ta pi don kam ba pin yo e ka buram ka jong ublay ba pin yo e ka jing ban pendap e ka jing temu ka ba ublay udon. Na ka benta ka jong pi. Pi ha ban le e ki ni ki berit ka baning kong pin ko ngo yala ki kmi ki kpa. Kani ka long ka hukum ka jong ublay. Habang i ong ko ngo ka mut kum no. Haba ki sneng ki kraw ki kentu yang ngi syong ngi ngap ngi pelek jengmut ngi bu ha ka do nut bat ngi pentrikam namar ka dei ka ikhtiar ka authority ka ba ublay u ai ki kimi ki pa bakin sneng bakin sumar bakin ri ya pi namar ka ta ka kamram jong pi ka long ba pin ko ngu ya ki bat ba pin buram ya ki bat ba pin le ka e ka ba ki pa. Pila ban le kini ki kam ki berit. Kala ban long haba ki pa ya pi ba pin le kanu nu ka kam ka berit. Nga shu ai nuksa ka saryeng mo ka lumyeng ka pendap ka pet para bat ki wei pat. La ka long hayeng haskul haba pidan hayeng mani haba pidan kanu nu ka kam ki bagi ai wala ka long ka berit ru hendrai ki shanya hapi. Pidan ke jingket klik ke responsibility ban pendep. Balaong bakini ki brew ki ba ai ke ni ka kamram ya pi ka barit. Hawi ka sngi ken salak ban shanya ya pi ya ki kamram ki ba he ki ba kraw. Na Marbanylla haba ki ai ya pi ka barit pi pendep hok. But hawi ka sngi ken sa ai ya pi ya ka kamram ka ba kham kraw. Ka responsibility ka ba kham he. But ka nuksa ngi yu na ka ktien ka jong blay haba ngi pai shu David.
Ukpa jong David ai ya ke jingkit kliep ban sumar ya ki langberat ban syarai ki langberat. Amdan bayo David syatu syaklau. Henry David udah sumar bahai gini langberat udah ai ya ki ya uplang bajem bajerngam batru udah ya lamru ya kini ki langberat syaka ka batuit clear ka wadut. Bat udah sumar ki. Bat umdan bayo ula ban syutia kai ru man sngi unda ong yu kepanga up. Henry uklam syukur ule aka ka badai. Bat ublei uyoi. Bat la ong ba ublei ula sngohun ya ka jinglong jong David ya ka responsibility ka jingkit clear ka jong David ya kini ki langberat. La ong ba ublei ula kentiu David. Bat na ka jinglong unong syarai jong ki langberat. Ublei ula pendan kami ba unlong sendan unong syarai jong ka hima Israel baro kawai. Sakawai pat pidon kam ban le ikani ka barit bha kata ka long ba phin long shlur. Long shlur ya ka babaha but long shlur ban kentat ya ka basniu. Long ki bashlur. Lada don manu ba hikayepi ban le ikanu ki kam ki balong persya ka mon ka jong blei pidei ban ong kani ka kentien kalong ka barit bha. Henry ka don ka bor haka. Bat lada pi ong pila ban pelat ru ya ladi na ki basniu bat ka jing ka ba up ha ka jing ka jong pi. Lada ngimlien ban tok ibarit suki kanum ngi bangin tok ya ka ba he. Bat ha ngimlien ban tok ban syukur. Ka jing kanum wan tang hangi Henry ha ka yeng ka sem ka jongi. Haka dong ka shnong ka bangingi bat ru haka ri baka jat penriu hi barok away. Namal kata ka jingkan tu heb ki beit. Hada pile ekanu ka kam ka babakala. Ken mau ban yathu hok. Bat hoot haba pi yathu hok ya ka ka ba pi pilale pin hap sha hi ban sha mai. Mong hap hi ban sha mai. Henry ken mau lada ka long ki keme ki pa ba pi thu hak ha ka mensim jo pi nadu ka tu ka second nadu ka tu ka minute hi kila 8 bat kila shanya pi la ka long ha school ru ha ba pi le kanu no ka kam ka baburi ha ba kali ha ba pi thu hak ken mau ba ha ka tu ka minute pila ban shamai pila ban yo ki punishment Henry ha ka do nu ki no hi kai pila yo ya ka jing shanya namar kata ka jing kan tu ka long bangin long ki bashlur ban ong ya ka basniu bat ban ya konru persya yu sultan bawan ban penshoyengi kawai ka nuksa pin shemu David haba David udang syarai ya ki lang berat la ong ba ulade ban ya kendu ya using bat ka dingim hang tu pini i ka dur kumno ba David ya kun ya using bat ya ka dingim bat la ong ba ula penyap ru ki ka jing shlur ka jong David amdan basaki ka tar ma amdan ba yoi re ublei uyoi bat de gani ka jing shlur ka jong David bat ka jing iet bat ka jing net ka bas kem ka jong ka jing iet palat ikilang berat la ong ba ublei ula penyang sendan yu David hakmat upat ya pom ki Israel bat upat ya pom ki Palestia bat ula ban penyap sendan ya Goliath kani gadi ka nong ka ba ublei ai pi haba pia kun pia le ya kanu ka basniu ha ka bari umdan ba yo tang ma pi Henry ublei uyo lut paro bat ublei un sa ainong ya pi bat un sa penyang ya pi ha ka si ban ya le persya ya kini ki giants ki ba pher ha ka jing ka jong pi ki ba wan but sakawai pat to me not top menta kala de ka pori ke ba phin ya le ki exams ka jong pi bat ru nga kermen ba phin le bha bat phin yo khet you so jong ka jing job minot haba ong minot kamut ba phin da pele jing mot tek bat phin da tre shitam bat nga nget scam phin yo you so jong ka jing job hang to phin you e ka we ka dur jong uding so apple ubadon u apple ubasaw utu u apple ubasaw uthau ya ka results ka jong pi ka babaha ka bapas bat katu ka jingking ka bapio bat ki khna ki bakiu katu ka pen ka jing tre shitam bapin yo ka results ka babha
u apple u batiang u basau pihak ban kio bat pihak ban ket pimla ban yang ban syuang apple wan hangi u bahap borobor ude u baput tiladangi kwa ban yo u apple baput ngi hap ban syuap no tu dia ngim dan kam ban pertresh tam kataru kalang ke results chungi ladangi kwa ya ke results ka babha ngi hap ban tresh tam desa ka wei ka bakhat du kalang haba phimat iki jing hap ki beret ngatip bon na pedeng jong pi hap yat ling bai ki jing ka karta ka badang ret jong pi en ke jing kit ka bakhia bat ki jing ki baharu kam ba pi mat ha ka jing im jong pi mat iki ni ki sing mat iki dingiem mat iki golayat ki ba pher henry ublei undan ringkat pat pi ublei un ai bor duai ki ummat ki ba tuit na pi jar haba pi yam ublei yo ke jing pat donut ke jong pi but ublei un palat ye pi balai teng pi jukali ki jing kali balai ngamat ingin ki jing ke jubab kalong ba ublei kwa ban ai ke ni ke jubab hani ka pori pi ma udan ke jing thmu na ka banta ka jing im jong pi haba pi mat iki jing ublei udan ke jing thmu ya ke jing im ke jong pi na do bo pi dang don ha kpo jong imei jong pi ublei ula don lupa ke jing thmu ba ka plan na ka banta ka jing im ke jong pi ta ka daw pi haban mat ini jing ba ka wei ka sngi ublei su kan tiu pi phila ban don ha ki jaka ki ba pher phila ban dei ki administrator ki ba run ki administration ki ba panyat mo ki nong panyat ha ki ba pher la ban long ha ki nu ki institution phila ban long ki nong yalap ki evangelist ki nong hikai Sunday school ki politician kom ta ter ublei un say pi ban pendap ega jing thmu ka ba udan hagani ka pertailing ba jong pi ban ngan penkut ega jing kren ka jong daga banga puli na ka ktien ka jong blei phila ban syem now Jeremiah arpukundai khatwei bat ngan puli ka na banga tip ega jing thmu jong pi ong utrai ki jing thmu ka jing mot ka jing sukken ti ki jong ka jing sniu ban ai ka jing karmen ye pi ha ka por ka bakut jong pi bat ha ka Bible pareng pinshem yakini kintin ki baong for I know the plans I have for you declares the Lord plans to prosper you and not to harm you plans to give you hope and a future ublei nagamanta ka buram jong u amen tungin ya le lang ha khamat jong blei ka jing duai try kan rat mi yo ka shakri ka batlat ka jong me ka shakri ka bamdan ka try na la di henry ka basu shanya bet ka jing start ba ka jing lam jong man siem ba khuit u jong me to ai ka try kan rat ka ni ka khubor ka banga ai ni ka por ka nong ka khubor shwai nga shimet ka yin ka sem ka jonga bat baro ki be yo sngo ni ka khubor ba ka nong ka bor ka bante ka jing em ka jongi try nang ni shakmat to isnei ban don kat iki hep ki beret me be don ka jing thmu na ka manta ka jing em ka jong ki try but what ai bu bomman unyo ban pendu no ka ta ka jing thmu yo te try ba me don ka jing thmu ka ba kraw nam ta ka jing em joki namar ka ta uwan ha ki dor ki ba pher ban patrai ni ka jing et ki jong ki rengi duai ka snam ka jong me ba ka jing ya da ka jong me try kan rat tukur khu na banga pan ki ni borok ka teng Jesus Christ amen